perlu be katno ngadap daga jingso komen ba ikraum dor ila shim bat ila pensngap ya ga jingker padrit jongi kumngi gi ba kumbang ila ong sngob hasi kraum dor shna jirwai nabanta jong I di arki sengkon ikraum dor ila shna ya ga nega jirwai sngob ha wat kuslai pi gi ba baro bade gi fan jongi ba kraum dor bat gi de gi fan gi jonga ki baju krisyan ki baju support ha ga nega channel ga jonga sngob ha wat kuslai haba meneng ngap ya ke jirwai jongi ba kraum dor kadon kumba sop second kam tu ani mars ngap ya kata ke jirwai jongi ba kraum dor ngasnyo bagini kiti jonga longki phu nyang kriat thi longki phu nyang kriat ngasnyo ba kata ke shadow jonga ba kata ke serni ku jonga ngasnyo ba ken kiu sejrong ke jing snubang kata ke jirwai te snubha ban lai page ha ka channel jongi ba kraum dor ya ga nega jirwai te tong ini pe khendiat ya gani jirwai jongi ba khrau khendiat kalong kom no jar jar marwe pisnga piburi ya ki umma kiba ye kiba tiang na berthei kilakla kalinti ba marwe piyai nong mikmat ubas ngori bạch ba ya phi ki phim don kamen sim sarong phim don kamen sim snow head da is good all the best ada kajing ruai de kajing ruai ulajian sisai kajing ruai de jerwai kram dor sisai ngi jerwai ai perlu ngai pi snubha ban sharno ya gani jerwai jongi ba kram dor wa da gadi kumba arpuskan le puskan ru de snubha ban shar khnang bai ba bakin tip bakin ready ban snap no ya gani jerwai jongi ba kram dor subha ban share hagi status whatsapp jongpi lani hagi Facebook akawi jongpi Instagram akawi jongpi subha ban share khnang bai breu ken ready no ban snap ya ni jerwai jongi ba kram dor lano in play ya gani ka full song ga jong iru khnang bai ba ken ready no subha ban like bai tar ya kram dor bat share play subha ban subscribe tang kumta kumba pi lakwa kumta kram dor lale